चलो चलो Bahek milas ki bakini ki ambulans wanjori ki awan polis ni ka jela kila kan batai bakini ki ambulans ki be na kan ta kan penan kam pa ban ni khun ni ka covid-19 na ka de nam ta ko pat kam ya mentah hi kini borok ki urgently ambulans ki bang supoi bang yo na chief minister relief fund ya kini borok an penan kam so na kam ta covid-19 akinu gidu jingi dei nam ta ni ka jingi khun ke jongi nam ta ni ka coronavirus kadon bene ka jing pat pau ni ki pai ba ki ong ba ka sarkar kadon kam ba ka plek jimut ka ban thi di kita ki testing kit na gwe we ki tiat ban lap ini ki bro badan ni ka jingpang om ni ambulans kai ka ba ki don pisah lo ka ne testing kit berki ambulans bro early gidi bedon kam tam dak bota ka ni ka jingi khun ni ka coronavirus nimla gi ka testing kit rung la ya thit ndai ba omong iklam thit la de thit ki testing kit ru tigi ambulans su gi bedon kam bal gelong priority kumugalong menta bon ba la dangi transfer ya kinu kinu nong pa na ko ga district ko ga district na ko ga shnong na ga shnong hospital ru la dangi mdon ki ambulans ki bobyang nginumla ban ai gi jing sekri ki bobha ka don gani ka jingkwa ki bobon ka long bakini ki bro ko yo ni covid-19 ka sarkar jela kariban penbrai ka kerteng ga jongki bot jaga jakasa sang bagi ta ki bro basa marjan kintip bot ki bro bot on ga jinge dei na bi tho ithau kini ok ban report ka sarkar fisko na mo sarkar jela kariban bot anu sa pung boleh ki bot kiri ban penbrai kerteng jongi ni boyo covid-19 jing i jonga kamdan ai ru am ban on ban buri ilbala yo ya gani ga jing pang ka positive jong covid-19 ni pek na do prime minister jong ka UK nado ki wei ki pensals jong ka UK ru makiru ki penpau ka to ka ki wei ki na por India jong ru ki bayo ya gani wat uni ba hajan state jongi bodai u manish Tibrewal mau ru penpau Ukraine hapo ka video recording jong Ukraine ha audio ka jong ban ongi ki breu baro ki blai kendo ban nga kita gisngi makiru ke don kam ban le quarantine ni makiru do kam ban le test batai ke gerteng na jong batai ke address na jong batai ke jing kam na jong kam dan ru em ong ba la lagi ba mon suburi ya ke jing pang la di kam dan jing mut ru hanga hi la da don mut jing pang kam dan ru em ban pau ke gerteng jong fi kemudian em man ong bang lalong man stigmatize no ya ka stigmatization no yano subo yo menum ke Jepang nong ba long sio ben let bad siam gerteng yo lenem bet su ban let sajan yang uta breu no kam di pun long kumta ini ban bendai non ke mesim ban let benyarap lang yarap kat kum ka produk advisory juga help advisory lang yarap indo badan positif ru kam le yangi ini kam betang kata ban maintain bet ya kata ka advice juga health advisory bet kintu yagi pai ba jongi kinong snong jong ne state be ki jongi ba kibriu kimdei ban chu panik kimdei ban chu mi than sabar kamtam lele yagi tu ki bladon ya ka primary contact yagi tu ki bladon ya ka secondary contact kidi ban da fikir bahai la dia kidi ban observe bahai ya ka tu ka quarantine ki ban long ka bandon ka isolation yaki yang badi ban pendap ya ka tu khat sausi la ne ka RFC ko bala ai ka advisory kimdei ban ting kimdei ban mi sabar kamtam lele ke bagi yo lihat kimdei ban don ban lum ram hagi gidu ki jaka ke bobon ki pajba par ke wei bobon hagi breu ki let tangga benta li thet ding thet rai visa fo arfo deka sudan be bro sisni hayo katu company tanat baka muara hiru ka jing namta ka jing mentoy le namta ka jing ko ka jing kya tinga ketu ki pajba baro during ka por ka lockdown period baka por ka bagi nang khun haga jinge khun jungi he ni coronavirus ya gerpar ki pai ba kat bagila kidei bandon be hayek hagni kapor
bagi dia ban kam pikir susu lele ya gitu ke bala kam he agarta ke bala kam he agarta ke bala rangba bha bar ke bala don balon pa bagi be di jingpang